Kermen ubah rabok teng song kertong jong keseng NPP na Langkedam Light Crow constituency ya ke jingjob na kipat ba kat kum ki kam bakum kertong bathamai ulale. Kum tau khot ya kipat ba baro bahakar psau tarik kinbo lang ha ke jingduai kenang paniok het ya uso jong ke jingjob. Kum juru na sembut menteri rangba ke jelau Shri Preston Teng Song ula penpau baka jingjob hi kan long na kini ki kandidat arngut ubah rabok Teng Song badi Kongres Mary Kharpuri na po jong keseng NPP hakani ke kenti. Uker menru bakini kinong kipaya baskem ban keshan ke jingdon kam jong pajba hapo ke district council. Shushu ubah Preston upentikna baka seng NPP kan yo job shibun kisit na keleng ke jaka hari khasi ba jantia. Persibo ni kecil jumpi. Ti nak kalian juga hadin bakal ayok ban ai ka vote ke jonga. Ti ka jing community nak kalian jupan ba kolong bani kong hi bangin poi sekatong. Pat kumba mau ke jing kermen ndam barok khot kinong kersan ke jongi. Ba menta ka kenti nya yo ya ke jing job ke badan burom. Ta. Jing thrang ke jonga ban pha kum ka khubor. Seki pat ba nong kersan ke jongi. Kolong ba hadin banglat ai ya ka vote ke jongi. Wat ka e ka kam ke jongi ngila ale. Ti nget scam ba ka iko borokot pong pi tentang sah ka ma ka boru ju manajrong ba nget scam hiru ba we bang la trace top nget bin khet yo so ju kan job te ka ba kongsan kolong ba nya pelong bu kanu nya kan mau ha ka jing doi nam ta kini ki kam baro ki bang ya trace top ma hadu kan ka khilmat ba kermen ru ba ublai un kurkhu ya ki lai ka jing trace top jungi ba du bang yo jing job ba du ha ju ko por ba ngin scam ya ka jinget jungi ta katai Phi hakabede bat kene election MDC ar posan. Hadin bangi na kaliang parti nila sim ya karai ban penyen yo ba rabok ten song ba deru persat rai jonga. Bat kumju na po Langkedam constituency Langkedam like rock constituency bat kumju na po penusla na po Nongsken constituency ya Kongres Mary Kharpuri deng ya Trei ngia persang banyak trei sitom man kawai pakawai ka snong man kawai pakawai ka police station ban pensai pai ba ya ke jing thmu ya ke jing mut jongi kham tam ngiu ba ya lam ya ka sarkar hangte ya pos sekretariat ka bangi angnot ko long ba nin yo ya ki nong ya rap jongi kata ka bamut hapo ka district council ki MDC ki ban yarap lem ban nang pentulun ban penjana ya ki kam ki jam baro ki badai bat ke jing thmu jong sarkar bat kumju ru akabede kumno ban ai ke jing da ka pura ya kari ya ke jaj penriu bat ka jela meklai baro koi te ka jing angnut jong ngi na kaliang jong ka parti NPP kalong bala deng yo ya ka jing job ka badon burom sa sisin pat hakani ka election MDC ka bangin saya nyobot akar sautrik kalong ba nginang la shushu ban syakri khamba ya ka jela mekla jong ibrok koi lengba kini ki lightly ki diskosil bat kumolong mata artli kini ki diskosil ka alek mata syaka ban yajit mai ya ki nomik mat apo ki artli ki diskosil kata kamot ka jantia bat ka kasil satamos diskosil hakini ki kendiat tayo ki kendiat benai ki bana kaliang jonga bana kaliang jongi ki leaders jong ka parti ngelaya keleng saudong jong ka Khasi Hills bat ka Janti Hills district council man ka we pakoi ka constituency ka bangas ngau tenat ka bangayok mesim kolong kumu state president jong parti ru ba ngi idon jekermen ba ka we pakoi ka constituency ngin yo ka jing job ka ba don murom la kalong bangim yo ban job ru nrengat ti kena ba balek se ka jinga khun kalong ka ba itanap haki katu kan itali ki constituency ten rei ki babu ni ka ngai i ba ngi long ti kena ba bengin yo ya ka jing job ka ba don burom